ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Federation of Khasi Jaintia and Garo People Langpi Unit kala kentu yu Menteri Rangba Kejelnau Konrad Sangma lembat ya baro ki MLA baki dai ban scam hakan Nongrim ban ye Pynbeit no yu pursam jong Kejelna Katkum ki Nongrim bat ki it ki Hima bat ka Khasi Hills Autonomous District Council haka jingye kendo bat ki lar pathai khubor haka arpu hundreu terik upna risau arajar arpu wei u President Jong ke Fkjgp Langpi Unit uba serbilin lingdo ulaong baga jingtmu jong ki Sorkar ban jurip ya ka Langpi sector ki dai ban jurip nado kompoduli shado ukiam ki badai ki jaka ki badan hak hapot Shushu ulaong ru baka Langpi sector ki don lang ye ki jaj benreu Khasi bat Garo kumta na ka liang jong ka seng dalai ru kam kwa baki shnong Khasi ne ki shnong Garo ki badan hak thain Langpi kin sha panhap shaka jilla Assam ni kinong yalam jong ka Fkjp Langpi unit kung kaseng ko jukep ye ka thia ka shon ko jing pai pa jong ka thai Langpi i bar away kham tam ne a ko dei bat ka jing ka bangi chue kendo ka dei bat ka order ha ka bagan ka mat ka long ko mat jing dawa ka bala slam bat ka slam tam ko jala i bar away ki Sorkar ki lai ki wan haman lagi samoy Nongrim tu mentang ikram parla palai em tekum kaseng ni kibok kiduyang ya Sorkar MDA haga jingalam jong chief minister don burom pementang Konrad ke sangma bakanla ban urlong sisa ban Pynbeit no sisendon ya gajinga jong ki paipa ki basong thai borda ki bala sak inu ben la barok sikata isnam usiam batka Sorkar MDA hi barok away barok ki MLA kidai pan yang scam haka Nongrim ban Pynbeit upur usam Katkum ka Nongrim jong ki et ki Hima angkat ka district council kumju ka jingdon jong ki jai penriu ki bakan thup haka thai Langpi jong ni Khasi bat Garo bat na gajing kapor na kaleng kaseng ngibu kana gajing kerpan malada ka Sorkar kan Pynbeit pan wan jurip daki arlen Sorkar ya ka Langpi kadai ban wan jurip lakum no na kum paduli sedu ukiam tekum kaseng ni angnut magana mat jing dawa kabla slam kadai ban urlong no sisa kadai kenti banta kila bandon hangnes sibun hangneng tai ki ba khwan bor ki ba kwa burong hagwe dei bat kanega issue rei ku kaseng ikentu usiam bandon burong bat ka Sorkar kadai bariya sekhamat ban urlong ya kena kam ka bah kapalong kamat kabun kam tam na bentak pai ba jong ka thai te khadu kasem horkit hordang nim kwa lalele bakisnong Khasi snong Garo ki bana thai Langpi kin lai sa